meghalayapost.news. Ka kynhun ïalehkai football na ka shnong Umdoh 18 Mer ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha ka lympung ïalehkai kaba la pynlong da ka Pahamrioh Sports Club ha madan Pahamrioh. Kata ka dei hadien ba ka la lah ban pynliem noh ïa ka Pahamrioh 1 ha ka jingïakhun kaba la poi sha ka jingïashut tiebreaker. Haba phai sha katei ka jingïakhun ka la dei ka jingïakhun kaba ïakhaid bad itynnad bha, namar ha baroh ki ar kylla jong ka jingïakhun ka la kut noh ha ka jingïakhaid kaba 2 la 2 kol. Kumta na ka bynta ban rai ïa ka kynhun lahduh, ki nongpynïaid ïa katei ka jingïakhun ki la rah noh sha ka tiebreaker, kumta lyngba ka tiebreaker ba ka Umdoh 18 Mer ka la lah ban pynliem noh ïa ka Pahamrioh 1 bad ban long syndon kum ka lahduh ha katei ka lympung ïalehkai football. Lyngba katei ka nam jop ha katei ka lympung ïalehkai, ka Umdoh 18 Mer ka la ïoh ban rah ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka lem bad ka trophy. Katba ka Pahamrioh 1 kaba la shah rem noh ka la ïoh ban khur ïa ka song pisa kaba 15,000 lem bad ka trophy. La pynkut noh ïa katei ka lympung ïalehkai football da ka jingdon u Bah Mayralborn Syiem, MLA Nongpoh kum kongsan, nangta u Bah Birbor Khongbeh, Assistant Sports Secretary ka HNYF Northern Region kum u symbud kongsan, u Bah Nelson Ryndong, Rangbah Shnong Pahamrioh, u Samla Kyrshan Khongmalai, President Pahamrioh Sports Club, lem bad kiwei kiwei. La ïa pyni ki sap ki kong ki jong phi baroh tylli ki team. Ngi kitbok kitrwiang, Blei nang kyrkhu, nang ïalam ïa phi, nang ai ki sap ki phong khun samla kiba ïeit, kiba lah ban ïohsngew ïa ka kyndong jingsawa. Ngin ïaleh katba lah ban pynlut ïa ka por ka jong ngi ha kiei kiei ki ban tei na ka bynta ka jinglong ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Ha kiei kiei ki kam ki ban tei na ka bynta ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ha kiei kiei ki ban tei na ka bynta ka met ka phad ka koit ka khiah ka jong ngi. Ngin kiar na ki jingmlien kiba sniew, ki lah ban dei ki jingdih pynbuaid khun samla khamtam, ki lah ban dei u drugs, ki lah ban dei ka kiad, ki lah ban dei u duma, ki don shibun kine ki jingmlien kiba ngi ju mlien, kiba ktah ïa ka koit ka khiah. U player uba tbit hi barabor, la u dei u shynrang ne kynthei, ki dei hi barabor kiba sumar ïa la ka jong ka met. Ngam artatien ban ong, uba ngop ha ka dih ka bam bad miet bad step, um dei u player uba tbit ha ka por uba ïalehkai. Ngam ong u bym dih tdot, hynrei ki don ki por kiei kiei baroh. Te namar kata nga sngewbha ban kyntu ïa ki khun samla ba ngin kiar na ki jingsniew, ba ngin pynleit jingmut na ka bynta kumno ban kyntiew ïa ka kam ïalehkai. Ka sports club hangne ka dei ka sports club kaba trei shitom, kaba khih, kaba ksait, kaba trei na ka por sha ka por. Kum MLA jong phi, ngin nang ïatrei ryngkat ryngkat na ha ki por ki ban wan, kumba la ngi ju don ryngkat bad phi ha ki por kiba la dep. Ïa kino kino ki jingthmu kiba phi don, ka lah ban dei ki tournament, ka lah ban dei ki jingpynïaid ïa ki awareness program kiba pher kiba pher kiba pher ban hikai ïa ki khun samla ki. meghalayapost.news.